Ki nong to ket ya ka jingjia sha le bi ijot bat peniap jong ka doktor ha Kolkata kila lap ya ka dur CCTV ha ka bala yo I ya usanji roy ubadei ubri ubala syakem halor jong kani ka jingjia ba ularung hapo jong ka RG Kar Medical College and Hospital. Hakani ka dur CCTV la yo I ba usanji roy ularung hapo jong kani ka hospital bat la yo I ba ulapong da ka patlun jeans rengkat bat ka t-shirt. Layu iru bahaka keti jong u labat ya ka helmet ka badai jong ki officer jong ka Kolkata Police. Hakani ka dur balayo ring leng baka kor CCTV layu iru ba usan jeroy udeng ya u Bluetooth earphone haka rendang jong bat uni u Bluetooth earphone udei uju hi u balalap haka juk ka kamera seminar hall baka doktor kalatia ayam. Menta uni u Bluetooth earphone udei usaki sabut u badan kamba na kabenta kajing toket ya kani ka kes jong kajing sya le bi ijat bat kajing sya peniap dusman jong ka doktor kumban syupen kenmau ba kani kajing jia kalajia haka khandai terik August arhajar arpusau haka bala lap ya ka mediap jong ka samla puli doktor kabala sya le bi ijat bat sya peniap dusman hapo jong ka seminar hall kabadan haka RG Kar Medical College and Hospital ha Kolkata. Hadian bakani ka jingjia kala sapriang pajba kala don ka jingeki ka bajur hakeleng kanong ba Kolkata bat kumju ro hakari India barok kawai ban persya ya ka jingsya le dusman jong kani ka samla.